Karena kitchen jupi tu fila le khutsa. Ngaju setelah hibu. Namun song ni ngajar apa lagi pi? Song ngan. Song. Ti nado mensuan, yang mudur kita kita kisah nang gumnung nang banset banti gumnung nang ban pun khuing pun khuj sem tambah. Hang ni pot kaper ba. Kawan ni. Kawai yang ini lagi kai lah duk dangret. Bangin nang bantui kam opher. Ba ngem dei ban shanya haki no. Ya ban yang halaki jongki kejap te. Te na takada. Duk pol dangret bawang ai pi. Beros parahi. Lai kai ni bangin le hi ke brok kan. Te kumta. Vindi pelarit. Pelarit ba. Nah, ikan mau lagi dengan berit ta. Lang dan sedang hidup kedi kata ke pasdang na ying. Ngatai kata pi kira be ka jing im la jong ma. Vin bam play. Peleng biang mai. Okay. Ba ke omelet na boil na omelet Kam suka. Ngalak. Tengok kita ke breakfast, we prepare man kasi prepare ni. So kita sedang hidup ni. Sedang hidup ke breakfast kita ngalak hi. Te nak stang ka lunch kita ngadon hi tikiba rap nga kan. Babun kita pilih ini. Bon bangalak hi beja. Ke ibu dia jus semua tu nak ban chef itu specialty ni. Ni akan make a lunch. Ngam don anything special ngashat ke ba nga sutanat hi mga. Tiap por macam por badang don ni badang don pa. Ke ibu jus semua tu nak ban chef. Kowe nga kam sutanat hi ki belong serba nama ngam dah smart kini kela kini kita. Te nata kada te na sutnat long simple. Te but serba hi dek away ke banga sutnat ban ini. Ban shit kan. Ini adjust pada Delhi kan Delhi dua spicy look nadang. Nata kada ha. Sedal hi pedam tu kidon tu ba yarap ina. Te ngala instruct iki what le tiki muslim kan kawin na Kawin ba? tikna biang kawin Ba? Okay. Kata kaja pi pada so tenak sya so jai. Pada so tenak sya so jai. Ai ngai Ada play. yang mau pi ngam Song hai yang baru sini. Yo ta jingsuk na trai. Yes, so. So good. Kum ki priyo phi ni de ban. Ni de ban long. Ki ban mang phi ban trai ki jat kam of hair. Ada. Man ka perthai ka long perthai ka bangem tikna. Ka jingem de real ko long. Very uncertain kan. Te nata kada hap ki ban mang phi inui jat kam de. Em nggak tahu ba mentangi nila sulap mi tentang kiwi kam mobile ni kum TV kini habits ni dan kim dan syuk mata kalau fair ni Baru aja ke song nak kira ki kalau yang pi ke bakum ki kemi ki pa ada ki badon ke jingkit kena naso ki di bans chuto se fi normal okay long kum ki kemi ki pa hi ke badon ke jingkit clear ya ki lagi jong ki kon ki ti naso ki hapan ipi ban ikai kan ya kini kiki baru ngre bam tu Pipat ka ngangan nga tengah kam smart tu tus ma tengok pi pinju perkat em nado mensyua ba pidang kena ba pin poise ni kalan
politics ne kesulit jaring khat MP ngam don plan eru ngam ju ro ni bangan long tau mo politician kan te ma ngang ya ka kami kai bat kumba try tip hibro ya jing sakri kam ka jung try mo kita hi atli ki kam ki ba na kam sutanat te ka kam pat ba te na kam kiar ten rei bangai ya kini ka jinglong jingman pare jong ka state ka jong si sama mai ma te ka kata pi bangai ya ka jing kiar jong ka jong yum ka ri ka chat pa ri ha ki pun ki banta kan te ka pelong ni nga kan ni hap pan nei itahi banga sotho lenga sanchar kadari kalong ke badon campaign haknika haka nadu ki long yeng long sem ke jong ru bat adu abadong hakish nong ka thau ke balang ke lang salang ke ri bak parthai barok ko mo ka sanchar kadari kalong shibanta phi jong ka jing im ka jong nyai ngo riewblei nam ta ni ka por ka kodor ka pen yo ingi ku ki khun ba su spa jong me agaba idon kumne we arana play kat ki ting ka jong ki wana try ka ban le e ka ne ka kum ka kanjak documentary so ne ka pora play be in ya ngo yeme ka ta ki jing bam jing di ki bang a ingi ki brong ki jing kar khu ki jong me a play ya ka jing im ka jong ka liang jong ka do ni padiang ki de go ngomu ngi kerpat manis nei ban ker khui ki kinyo long do long sna ma ki met jong igini baro ngadwai ngapan kerpat akring Jesus Christ no panem amen amen Shimhima aran mene pa phi kai yu po ne hu ba subject aron po commerce department aran ha you commerce department adu sedam arajar ar te film misre kam hi kai ha film misre kam hi kai film misne ngai tu phi kalau don ka jingphuh no kelem chonga bangan sange no hi ka kam hi kai amot bangan no kai bangan le de ki wi ki kam kum ta kuma phi kapor ka jong blei kamut kare kapor ba phila sim ka rai ba phin rung no cha ka kam san prathai te ba na bung ini interview ba le no basically ba khoi can politics be clean atu kata ka kum phi sinchar kada ka san prathai ka lan em ka man kan long ka khoi ka suba hi ka kanika kam sinchar kadari ri ka blabo be do play mo nesta kadau ma chu ong politics ketika kam ka khoi kam ka kentang ko ble na do pastang labu ho brio lapun ko ho brio ta ka bor la ai ble ho brio ta ka iktiar ya ka ban pe ban sumar ban khmi ya ki baro ki ba u wala tha te hanga hi ka politics ka dei ki sha ka kam ka kentang ka kam ka badon ka jing clear namar ong politics ka hanga na su thu hi kerja day kebencian bahabat kesensyar kadar, te ada kes kada kesensyar kadar mal kadar ketika kam kebakut kam kebakentang, bat deng beriau dah bukan jaklia lah ni bukan thok beriau yang pertama, te bat ngabang rung sini kam politik su ngarung dah ketabit kejutmu bangan rum dikit nom riewblei sinchar kadar ka khoi ka bangdon ka jing nyo shiliam khmat ka bang ka jing kit khre mde tangi param sim para brium riwat ya ka ni ki be jing thak jong blei mo ka mariang so dong so kun kim rat kim leng ki sim ki do pun ta ta